Ki paidbah ka nongbah Shillong ha ka janmiet sngi nyngkong ki la mih ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka jingkem ka sorkar NDA ïa u Phadar Stan Swamy, uwei na ki nongïalam ba ju trei bad ïarap bha ïa ki riewlum. Kane ka jingpyrshah ka long da ka jingïathang bom biti ha Don Bosco Square ha ka por janmiet ba la pynlong da ka jingïasyllok ki Jesuit na Shillong. U Dr. Moses Kharbithai, organizer, u la ïathuh ba ha kane ka jingthang bom biti la ïashim bynta da ki phadar, ki nongïalam jong ka seng All India Catholic Union Meghalaya State bad ki riew paidbah. U Phadar Stan u la shah kem noh ha ka National Investigation Agency ha kane ka taïew ba la dep halor ka jingkynnoh ba u don kti ha ka jingjia ha Bhima Koregaon ha u snem 2018. Une u phadar um dei tang u nongïalam niam, hynrei u dei ruh u nongïakhun na ka bynta ka hok ki riewlum, kynthup ruh ïa ki riewlum kiba shah thombor na ka jingtih uranium ha Jharkhand. Jong ki educational institution jong ngi. Nima kum kata ka sur ki la sdang pynsawa bad lehse lada ma nga bad ma phi ngim ïeng pyrshah ban ong ngi khlem kylla niam namar ba don ba ai ei ïa ngi, hynrei ngi ïeng, ngi don ïa ka niam ha la ka nongrim ka long rynïeng jong ngi, kan da don mano mano ba pynbor. Ha ïing ha sem jong ngi uba la ngat kum ha kane ka por, wat lada kam dei kaba shisha, kaba ma u u la shu shah pynrem kulmar ha ki bor ki bym ïadei bad ki jingleh ki jong u. Te ka don ka jingim jong u Phadar Stan Swamy, la long ba kumba nga ong ïa phi, na ka por ba dang sdang u la jied ban long kum uta u social activist. Te ynda u la dep trei hapoh Bangalore, la transfer ïa u shapoh Jharkhand ha Ranchi. Bad u la trei ïa kato ka social service, kato ka snem kum u director, bad kato ka snem kum uta u member jong ka social service. Bad ka jingtrei jong u ha kane ka ri Jharkhand, kawei na ka jingtrei jong u ka long ba u dei uwei na kito ki nongkyrshan uba ïarap bha ïa ki khun samla lane ïa kino kino ki briew kiba duk, kiba shah set patok, khlem don ka trial, khlem don ba bah jamin ïa ki. Te kum u briew uba ïeit ïa ka hok ïa kino kino ki briew kiba shah set patok, khlem don ka trial, khlem don ka jingbah jamin, ma u u dei uta u number one ban ïarap ïa kum kita ki briew ba shem pap shem lanot ha ka jingim jong ki. Namar ba u la dei ba la tbit ha ki liang jong ka law bad ki social service, u la lah da kaba suk ban sei ïa kito ki briew kiba shah set byndi khlem da don ka daw kaba biang. U la lah ban bah jamin na ka bynta jong ki. Kata kawei ka dei na ka jingtrei kaba ma u u aiti lut ïa lade ban ïarap ïa kine ki briew ki bym don nongbah jamin na ka bynta jong ki. Bad sa kawei ka daw balei ba u don bun ki nongshun kumne, ka long ba une u Phadar katba shu leit u ïada ïa ki briew kiba duk, ïa ki briew ki bym don sur, u long kum ka sur na ka bynta jong ki. Na kata ka daw, haba ka sorkar ka kwah ban shim ïa ka jaka ka puta jong kine ki nongkyndong, u la long ma u kata ka sur kaba pyrshah ïa ka bor sorkar ban knieh ïa ka jaka bam phlang bam masi jong kito ki briew ba shong sha Jharkhand. Ki don bun ki blang ki masi bad ki don ki lum ki wah kiba ki lah ban leit ban bam phlang katba ma ki ki mon. Hynrei haba ka sorkar ka la kwah ban thombor ban shim bor ïa kane ka jaka ka puta jong ki, jaka bam phlang ki masi ki blang, une u Phadar u la pyrshah ïa kata. Bad ka jingpyrshah jong u ka la pynsngewsih ïa kito kiba kwah ban thombor ïa kane ka, ïa kito ki jaka ki puta. Na kata ka daw ki la wad lad ban lynti kumno ban pynrem ïa u. Bad kaba khadduh kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long kane, ba haba phi trei ïa ka hok, ngi trei ïa ka hok, balei ba ka sorkar ka lah ban leh katba ka mon? Ka lah ban, lada ka kwah ban pynsngap jar, ka don ka bor ka sor ban leh ïa kiei kiei baroh. Haba ma ngi ngi don ha ka democratic country, ha ka ri kaba ngi don ka jinglaitluid ban practice ïa la ka jong ka religion, ban practice ïa kane ka jingïalong ryngkat jong ngi, ka equality. Hynrei ba ngi ïohi hapoh ka ri India jong ngi mynta ka la nang pren nang pren. Ka sorkar ka la nang target pynban ïa ki briew kiba ïarap, ïa kiba duk kiba toi, ïa kiba tlot kiba duna, ka sorkar ka kem pynban sa ïa ki. Te shano shuh kan don kata ka sur jong ki barit baria, jong ki paidbah. Te kane ka wanrah kata ka jingsngewsih kaba khraw. Bad ka don ka jingkylli, balei ba ki briew sorkar ki wan kem ïa une u Phadar ha ka por miet, por 8 baje mynmiet? U don tiar aïu ban ïada pyrshah ïa ki? Balei ba kim wan ha ka por sngi? Nalor ba u la tymmen 83 snem ka rta, um don ka suloi, um don ka tiar ka tar, ka tum ka tam baroh um don. Wat ha ka por ba ma ki ki dang wan ban arrest ïa u ruh, ka kamra jong u ka dei ka kamra kaba simple, bym don ei ei. Hynrei la katta ruh ki briew sorkar ki wan pynban da ha ka por miet ban kem bad ban arrest ïa u. Te ka long kaba sngewsih na ka bynta jong ngi, balei ba ka long kumne. Bad u Phadar haba u tip ba ma ki kim leh ïa u kumne, u la kyrpad ïa ki ba kin ym shah ïa u, ba kin ym rah ïa u sha kiwei kiwei ki jaka, ba un jubab ïa ki jingkylli baroh ba ma ki ki kwah ban bishar ban kylli ïa u. Hynrei ki bor sorkar ki khlem sngap ïa kata. Da ka bor ba ha kane ka pyrthei COVID-19, ïa ki briew kiba la palat 60 snem shaneng la, ka sorkar ka la adong ïa ki ba kin ym leit shane shatai. Hynrei ma u ruh u la halor kata ka hok u la kren. Hynrei ki briew sorkar ki la rah jubor ïa u na Jharkhand shaduh shapoh Bombay, khnang ba un dup lah ban set patok ïa u hapoh Bombay. Te kam dei kaba suk na ka bynta jong u Phadar. Bad naduh kata ka por u Phadar u don ki sngewsih kaba jur. Bad u khlem kwah shuh ban bam ban dih ruh, namar ba u ong, nga trei halor jong ka hok, lada ka hok ka ïap, ka bha ba ma nga ruh ngan ïap lang halor jong ka hok. Te ha kaba ïadei bad ka jingkylli bad ka jingbishar ïa u mynta, u ong, lada phi leh katba phi leh ïa nga, ngan kren ïa ka hok bad ngan ïap halor ka hok. Kata ka dei ka jingrai jong u. Lada ka sorkar ka kwah ïa u ba un im lane ba un ïap, hynrei ïa ka hok un ym sngap jar bad un kren kum uta u briew uba trei na ka bynta ka hok, uba ïeng halor ka hok bad ka jingshisha.